Blut mi ki jersi jong ka VVP menta hadin ka jing mi chakmat jong ubarit adalbat ban penpau pertai ke jersi bala burik dau presiden bakhut jong ka parti VVP ubaju darab jot parok si kata da ka bakenok kenthok yakiwei yakinong thok khubor bot yalam baklai ki pejba hato pejba pidang chania ya une nong yalam bakhut jong pra ubakup ilade kum kaduru angel kadba ka jinglong pat kum unang penjot dai ya presiden ke BVP aktin ga ong usuri kup seni lang brot balai nga ong kumta nga ong namar ka jingmi syakmat jong ubarit adalbat mentaga pau tengkreng ba presiden ke BVP ule urai bet marwaya ki kam ki jambarok jong ke parti ke ba ulayat laj bat event ya ki para MLA kumba ubarit adalbat kane kam dei tang menta ke bau badalbat umi ban pensyai ke ba menta hre kisakhiru ya kabil ke bau ba adalbat ulara sayang dubar thoan ban ya keren ya tai ya kabil hre ka parti BVP lengba ke jingalam jo ba ardan kim sim la kersian ya kabil balawara da ba adalbat ha ke yang dubar thoan ke badang sofla ya ke jinglong jo presiden ka BVP kumno ngindangai ya ka jing yalam jong u namar umdai ubru ubas ngap ya ka jing ai jing mut jong kiwai hato fikan mau na em ha ka por ba pen smai ya ki MLA haying debar tho an jong ka jela ka bo lembub knang yu wa Charles pengurup ka badalong ka ba iklam akor ban pen uklam kren ha ba lembub uyaj bet klam kren katai kalapan pau ka jing sarong ka ba omla ban priang mangi ki para ureu henrei ki pajba bapli ki subut marla klam da bisyar tip ayu kan jala da unyo ban sensyari ka jela ngala ban ong bakane ka jingmi sakmat jo ba arit alul bat menta mat pensyai kalong ka ke ba uba ardan uhab ban perkhat lane uhab ban kala bamut no ban sangen no ya ka jing kentho jing keno ya kiwei namar lada sangai no kane ka jinglong jo uba ardan kan penjot sendon ya ka perti hakawe kasngi Kulashibur. Ngingim don gajing bajing tut yaw no riu simat hapo ka party. And I gini riu simat kitaw yung system. Kabal pelong yung iban bo big question mark. What is this? Kaya kamu na yung gini kaya ka mapila. Pule ya ka ay ka bangito siya ka party bangi kwa bansot di kenram. Ho ya ka ay ka party ka laray ladab ngikloy man pediang. Tengay ka party ka ban sloto bakala garay. Bag nila ongi ka party ka jing bakla jong piban ray ngikloy ban identify bat piba ngiro gila bakla. Wala himdon menta ka decision making. Halo kata ngila kloy ban penret. Baro ka bring yung trap ti ong ja Shanoba Adalbat. Ngakuan penpawi pi ya kanina mau supia pra kemersiam de mat kada open kan mau ya ke jingja hapo konstitusi ke jonga ngalaya de ka constitution henry nga ong yaki ngam sim persya ya kini ki candidate ke bapi pirajit wala dagim don benta hakata ke jing bakla ha ke jing jet ke jong pi ha ke jing decide ke jong pi henry ngin siam lang ya kata ke jing bakla ke jong pi ban pen bah pa ke jat pen rio Henry i Dr. Batskem badon burom i pensutu baklai pai ba nei pio ada kabor ngadon hang ni ba ngakren mata ka pai ba lamba ka video with my responsibility and authority ban persai Henry ngadon ke perkhat atau kabor next day ka bai i Dr. Batskem da burom ila kren pop media pensutu baklai pai ba ngadon tangkawi kabangan bu khamat jungi step down naga jinglong member jongka state election committee lani patma namar ke jing pen sutu bakla ke jongpi pi ong banga kham puli constitution ngam dong kaban puli constitution ngaklam bakla na constitution mapi bathau constitution but mapi bapen ken pa de constitution correct ngakwa ban kren da ka basai pi ong bawa del bot u kham puli constitution uya light na constitution lada dong kam ki jing penong kam kijing dong kam pen bah
la penonra in the form of amendment kadai Dr. Baskem no kam penikai schoolinga ngalalong no mikmat khat news nem ngako apan kren pi dak basai badai ma pi bo pen Kenya constitution ya kai ga basut ya pi ya kai ga bo pen biang ya pi ka biang ya ka badai kiwei kam dei ya ka badai kiwei di ko bakla ka badai ki jong pi ka dei badai ro ngako apan pen pau lembaga article 5 rules 3 sub rule 3 kene ka kren shai hagawidi kumno ban hagawidi bat ki candidate ki bangi de ban pha lembaga circle nani de ban pha lembaga constituency nila de banle la jong kamram ngakhlem bypass ngakhlem penken le piong bat hanaba ngala bakla na constitution kene ko ongumno the circle shall forward names of all the candidates to the district election committee, and the election committee of the district shall forward all the names of such candidates with its recommendation to the state election committee. Kamdai ta constituency committee ko recommend yakini ki candidate na po ka 19 Jaw constituency but ka 18 Penthor Mokhar constituency. Mga rukum emali ngala recommend on top of that alor jog recommendation jonga constituency committee ngala recommend rumah but ki recommend jonga kalau basai mga